Parlok bro kam tam tiki parlok rawan ki baju sngot tenat bahaban lech kia ko kwai khabam paper te mentang wan raj pia kane ko we kanotis kwai khabam ka babas bahapo eastern west khasi listrik ha jingking khawai kane ka dia ko kwai dok khara ne ka dia ko kwai khabam kalong ko biang manam ta jom ki ban lech kam tam tiki parlok rawan ki badon chutu ka than jingking khawai eastern west khasi listrik ki badon chutu ka than mai rang hi bro ko we so bahasa lech kane ka dia ko kwai dok khara ne ka dia ko kwai khabam ha ka arf nyotre ko julai arjar pusau ka badai menta ka hi ni sajan sementangan polis pia kan ni notis kwai dok ha tekan bangan ang pulia kan ni notis kwai dok ha sapaya kan ni video te dok ha kinong punya ha kan ni kapung te yawan sha ka jing ya ko kwai khabam bala panya ja iba pi nong bri bat bat ki taryang ka jaka ka dei ha jing king khawai pung jong i rung sunga sim katrik kan dei ha ka arf nyotri julai ajar posau pat ka post ang kwai long dai di mesti hadu lai bje jan met kador tiket kelong tang sau spot tingka shirung yang we kwai tegi jing ai subha kilong kumne ka baning kong pinyo hadu sau po hajar ka ba ar chi po hajar ka ba lai chi po hajar ka ba sau san hajar tegi don ru constitution price du khasan tli mar chi hajar tingka te hak tegi sigi don ru kalok kidru san po tingka ka we ar po hajar ka baning kong chi po hajar ka ba ar bat san hajar ka ba lai en penela kaya ka ne kalok kidru ka por ar teng jan met ND tiket kwai na du ka posan baji men step na ka arf nyotrik mentau benahi arjar pusau kemudian kata isi jajan aka arf nyotrik por men step en jing toy borok gijai dok khai ki bami na kapung lor gi dok rim badon lupa en the dok thamai biang sa ar quintal steng ha ka khat khandai dari julai arjar pusau kini gi dok khai ki bang pen ep kini gi dok khai bala dap the dak kinong punya ha kan kapung cisin bala dap ki price ka jing kwai kan ya bet syakman kemud timla chu ban pen lumar haba ki price kiladap haba ki dokha kiladat ya ki ron kinong thau jing kulmar ki ha ban siu ya ka jing lut baro kindon lu kinong diwi di knyang ha ka te ka sngi ya parlok rawan sobha kam tam tik wedon chang ni ka than west thai ka than eastern west khasi district sobha sawan panasi menta syak ne ka je ko kwai khabam ka badai hapo jing king khawai kan ni surok kan ni pung ka don ha surok ba na mai rang chan klau engej dia ya tibaro kam tam ti don sudah than dan san lej benasi menta ya kan je ko kwai khabam ka babas ba hapo jing khawai ha ka arf nyo tarik ka bari menta ka tiohi singi sajan sau spa tingka pinjo ai sau po hajar tingka di kalong ga jinon bok ya pi parok lawan ki balej ha ka tu ga singi ditang kan ni ka blej bun sapet pen kut ya kan ni ka video the dok ha da kinong punya ha kan ni ka pung thang kan ni ka blej bun
Tem đi tem bởi gì